Paralog menta nginwan ra biang sepi ya ka benta ka baar jong ka khana kataro bambreu katerut pomsek. Kine si samla uhuri bat kalura kimdei na kaco kasnong. Uhuri umti sepang kani ka yeng ulakali na kasamla jong u kalura. Kalura kalaya thu ha u katkum kacing patai kirang ba jong kane kasnong. Ba menshwa ladon kibreu ba wan seng snong hangne kane ka yeng kala pandai ka yeng jong kis handai kibala pet snong na kane ka caka ha kapot ba wan len shop ka klam pleng. Kalura kalakali syai uparalok jongpi uba wan lang batpi uhuri ulaong nga lapa ya u ban leit pa shisnong ha kapor hendriu baje kalura kalaong palai umpat yo samla se na kane kasnong jongi uhuri ulaong umpat yo te pitre na ban penwat samla ya u nang ne kawai kanang bangan singan ban leit pa shisnong kam tam ha kamet kayong kalura kalajupam to ngan sapen itu ya u pat ka paralok chunga yo bakaro ka itnat ya u hapreng ka jingdom jong kamet pat ka jingchur jong uslap uhuri ulaong lura yang ya leit sa menta kamet sheyeng jong pi kalura kalaong nga shepting ya imei ipa namar pangadang khna nga pha wan khanang ya phi shakane ka jaka bakenja namar ngam kwa pa kibreu kin yo i yangi lada kibreu ki yo i yangi klempep kin tharais new bej yangi uhuri ulaong gi dei ban lej bej ba ngin phla pangi la dep ya hap kalong ka ba lada phi armet klem latip kikmi kikpa kalura kalakan tait kalaong kapor hi kan sapatai kumno bangin phla uhuri ulaong pitre ne bangin sa met ha kane ke yeng menta shimet kalura kalaong lada imei ipa jonga ikli nga bangasa sha menta kamet ngan chubab kumno uhuri usamla jongka ulaong sa ong bej pe phisa sheyeng jong ki paralok jong phi kalura ro kala mencur kapor kalayat kumba shpeu baje kilapet ya paro ki kamra jong kata kayeng kadon sam tli ki kamra kawai ka kamra thia padang don ki jan kup thia ki larai ban thia ha kata kachung thia enda kilaplet ya kata ka neppa lami kinsan ka khnai papla kata ka khnai ka srem dor ya kikseu hanrei kim shem la prwa ki thia la ka thia baro arngut kim shem la yo thia enda la dap kumba khat ar pache kine arngut kilas dang pan yale enda kilamut pan le kamba la ne ban shongkha ha kata kaching thia kilayo sneu ya kaching sawa pami na kata ka almari kum tahi kilasange ya kata ka le kamba ne kata ka kam shongkha kata kaching sawa pami na ka almari ro kala sange ha kasen ke baar enda lak dap ka to ka nepol kilas tang biang banle ya ka kamba ne kata ka kam shongkha kata kaching sawa kalami biang na kata ka almari kum tahi kine baro arngut kila lech pej ya kata ka almari yo le se badon hendrai kim lap kilap tang ya kikot enda kilas ngap ha ya kata kaching sawa kiyo sneu kata kaching sawa ka warna shakla kane ka kamra kumta kilatan ya kata ka almari pat kilalap ya kaching khang ka badon haden jong kane ka almari kine ki arngut enda kilalap ya kata kaching khang ka badon haden jong kata ka almari kilaplet ya kata kaching khang pat kilalap ya ka kamra ka badom thleu enda kilapan me ya kitos laj ki jongki kilap ya kata ka kamra ka ba he pat ka ba thli pat hapdeng jong kata ka kamra ladon ka wei ka miej pat hajrong jong kata ka miej ladon ka wei ka sendup ka ba kerpang kata ka senduk ka badon hajrong jong kata ka miej ka dei ka senduk ka bala khang tala nei khang shabi bha katba kidang pej ya kata ka senduk ka leo sngo kunsan ya ka ching sawa ka bami na po jong kata ka miej enda kilapai ban pej sya kata ka ching sawa kilyo pen ban yaw ju ukhnai ubakiyo ha kata ka kamra thia kumta uneu khnai khala ula phetno anakane ka chaka bat kine arngut kilayo ya uta ushabi upadon na kata ka chaka bami uneu khnai bat enda kila shim ya neu shabi kiyo ba neu shabi u ya hap ha ban play ya kata ka senduk enda kila shim ya tau shabi ban persyang ban play ya kata ka senduk kala play bat hapo jong kata ka senduk don shibun kiksiar
Kinek si jor habak yo i yakat kane kaksiar kilakmen shaba palat kisngau ba kilong kiba dan bok kin salong ro kiba ruspa anda kilade yakane kaksiar. Hakum kata kapor kacing slor kalawan hakacing mutjing perkhat jong kalura bat kalaong ya usabla jongka uhuri da kane kaksiar nginra syayeng bat ngin pelalut ya kacing yadai hapdeng jonga bat jongpi nga tharai imei ipa jongaro in pedang bet yapi ba ngin syong ngin sa rengkat lada kim pedang ro ngin syong hi baro arngut bat ngin shna hi ya ki yeng bat ngin thet hi ya kicing don kam baro da kebangi de ya kane kaksiar. Kalura kalalau ya kacaing kersya jongka pat kalalum lalang ya kita kaksiar ki badon hakata kasenduk pat kalasong baha hakata kacaing kersya jongka pat kine baro arngut kilalek syakata ka kamrathia enda kilapoi hakata ka kamrathia kilamut panthia no henry kim shem layo thia satya ki ap satang ya kacing syai pekan wan hapdeng jong kata kamet katwa kidang ap ya kata kacing syai pekan wan no kini baro arngut si samla ki ale ik ya kacing kemen keba omdon pertesho enda ladap katu ka nepor hapdeng kacing kenja jong kata kamet kini kisi samla kilastang banyale piang ya kata ka kamba lani kata ka kam syongkha ha kata kacing thia ha kesen kebalai bekile ya ka kamba ni syongkha ha kata kacing thia omdon shu bapun wit yaki henry ka ai ka bajia ka bakhado kini arngut kilayo i ya karngai chongki artli gikseu baki sakut ha kacing syongkha jongki kimla shu ban pelai ki hap banetan iwei ya iwei kane kadairo kapang kabang asyam jing ban pensya ya pi pila ban pej ha kine kidor ha kane kapang la shimro na kacing jia ka ba shisha syapang arngut kisamla ki bahap hakum kane ka apot pidai ban husiar hapa pile ya kendo samla syarot nong syak klau ki tap hakapor menmet menyong lane syaki lau kentang yo piro pingat hakum kane ka apot ka ba pena rain ro ipi hakacu kapor teto mentang nya pai biang syakane ka Khana Story Entertainment haba kalura bat uhuri kalayo i ya kane karngai chong kene kikseu bagi tan syarum syaneng kila septeng bat kilastang ban ya pelai ya kata ka kam syongkha chongki henry kiro kilangat kum kane ka apot ki hapan yatan iwei ya iwei kini ki arngut uhuri bat kalura kila persyang ban ya pelai ya kata kacing yatan chongki na kata ka kam syongkha henry kimla setia ban ya pelai hapdeng kacing septeng bat kacing dom jong kamet bat kacing jenjar jong kata kacing yatan uhuri ulaong ya kalura ya ngin yak saj bangin poi syakate ka kamra badon katu ka senduk ralang bat katu ka ksiar bangin thep yang ya katu ka ksiar hakate ka senduk khna bangin like na kane ka jinjinja kalura kalashim ya kata ka caing kersya bakala song ya kata ka ksiar bat kilayatan rumah syarum syaneng tang ban poi syakata ka kamra badon kata ka senduk babo ya kata ka ksiar ya ka benta ka balai jong kan ka Khana Story on pedang piang hakawai pat kapor kuplai sibon paralok